Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaladon ka jing sapriang jong ki dor bat ki jing tho ki rensan social media baki don ki breo ki badi ki jing bam thiang ki bala khle lang bad udrok shiki dukan khamtam shiki than badon ki school bat kaladon ru ka jing sam ki te ki jing bam thiang shiki khna school ha ka baki la don ru ki bangat ha gani ki shrip kat kum ka te ki jing tho ka bala sapriang kala ya thu baki khna hadin baki la da ban bam ni ki te ki jing bam thiang kila kala per bat kala penlong yaki bakin dang kwa susu ban bam yaki teki jing bam thiang susu ketika jing tho kala tho bakite ki breu ki bale yaki teka kam kila yat hakikat to ka ni teli ki than ki badon yaki skul nalor kata ka khubor kala ya thoru bakite ki breu kila thap tang yaki khna skul ban ai yaki teki jing bam thiang ha ka bakite ki breu kila ongru yaki khna skul baki ai ya kitiki jing bam thiang ban mat namar bakidang sedang persang ban sna badru ban penmi thamai halor kani jing sapriang ye ketika jing tho nakaliang unong san hima ulawat jing tip nakatanat pulit bat katulong khubor naki pulit kalaya tho bakadang persang ban pentikna la ketika jing tho kadai ka basisha ne ka bamdai shushu le tho ru baki pulit kila dep ban yo ya kabakum ketika jing tho harengkat bat kitiki dor kibala sapriang jong ki breu ya ki bala keno baki ladon kti ha jing de ki jing bam thiang henry ki pulit ki laong bakin sawat benya asushu halor kani bat ki breu ki bala pau ha ki dor ki bala sapriang nalor kata ki pulit ki laong bakam tim la ki tei ki breu ki bala syabat kum bala pau ha ki dor ki dei ki bala syabat mensywane ki badang syabat menta hagasngi ke babut pat nakaliang unong san hima ulaya keren baru SP City uba Vivix im bat keli halor ketika jingjia bat ulaya thu bana pedeng ki dor ki bala sapriang ki don ki barim bat ki don ki batmai henry ula ong bahadu menta katenat kampat lam bat ula ong ru bala pha ru ban tokit khamtam hakisngi balong school ki khna uba Vivik ulaya thu ru bahalor ka jingkam bakadon ka jingwan de ki jingbam thiang hajan ki school ki pulit ki 4 laban pentikena namar 4 lap ne yo jing ujor nangno baki don kum kita henry nakaliang USP City ula kentui ki pat ba bakin long ki bahusiar lada don ki bakum kita ki bre ki bawan di bat ai ki tiki jingbam thiang bat bakin pentip syakatnat pulit bakin le ya ka badon kam bakin sim ya ka an halaki jong ki kiti